U MLA jong ka Nongpoh Constituency, u Bah Mayralborn Syiem, haba ïakren bad ki nonglum khubor ha Ri Bhoi District, u la pynpaw ba na ka liang jong u kum uwei na ki nongmihkhmat paidbah ka jylla bad kum u nongmihkhmat riewlum, u la pynpaw ba watla um shym la lah ban don ryngkat ha ka sngi kaba ka Presidential President lane ka kyrtong ïakhun President ka ri ka la wan poi ha nongbah Shillong na ka bynta ban pan jingkyrshan na ki nongmihkhmat paidbah kiba kynthup ïa ki MLA bad ki MP na ka jylla Meghalaya. Une u nongmihkhmat paidbah na Nongpoh Constituency u la ong ba ka jingbymlah jong u ban poi ha katei ka jingïalang ka long na ka daw ba u la dep ban pynbeit ïa ki kam bad ki paidbah jong ka constituency bad um lah shuh ban pynkylla. Hynrei u la ong pat ba un ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Droupadi Murmu na ka bynta ka jingïakhun election president, kaba long ruh lada kan wan ha ka jingjop kan long ka burom kaba khraw ïa ka jaitbynriew riewlum. Nga sngewkmen shibun ba ïoh ïa kane ka lad ban pynshai ha katu ka sngi kaba i wan i presidential candidate na ka liang jong ka NDA, iba i dei i Madam Droupadi Murmu. I la wan hapoh ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong nga shimet hi, nga la ïoh ka jingpyntip na ka liang jong ka party BJP ba ki la pyntip, na ka liang jong Bah A L Hek, i la phah ïa ka jingtip, i la phone ruh ban ïadon lang katu ka sngi hapoh Orchid, hapoh Damsait hangtei ha Umiam. Te hynrei na ka liang ka jong nga, nga don ki program kiba ngi la ïakut lypa hapoh constituency. Dei na kata ka daw ngam shym la ïoh lad ban poi sha katu ka jingïakynduh lang. Te nga la phah ka jingpyntip sha ka constituent hapoh ka NDA, hapoh ka MDA ruh, na ka bynta kaba nga long unavailable, na ka bynta ba ngam lah ban poi sha katu ka jingïakynduh lang. Hynrei nga sngew ban pynpaw hangne, watla ngam shym la lah ban poi katu ka sngi hadien ba nga la ïoh ka jingpyntip ruh. Te nga sngew ba ngi dei ban don kawei ka sur, kawei ka jingmut na ka bynta ba ngin kyrshan tylli ïa ine i presidential candidate iba kyrteng i Droupadi Murmu. Bad ba nga sngew ba ka dei ka burom ïa ki longkmie kiba ïeit ki jong ngi ha ka jylla hi baroh kawei, ïa ka ri hi baroh kawei, ha kaba ine i presidential candidate iban sa ïakhun ïa kane ka election president ha ka 18 tarik, ka dei ka sngi ba ngin thep vote kum ki MLA bad ki MP, ba i represent ïa ki longkmie, ïa ki riewkynthei hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri ka jong ngi. Te nga sngew ba na ka liang jong nga shimet hi, personally, na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat na ka Nongpoh constituency, i don ka daw kaba khraw ban dei ban kyrshan, dei ban ai ka moral support na ka bynta jong i, ba i represent ïa ki tribal community jong ngi. Bad ba ka dei ka jingshisha hi ha kaba ngi hap ban ïa support markylliang na ka por sha ka por. Te ha kajuh ka por, wat lada ngam don ha katu ka sngi ruh, ha ka jingwan ka jong i, dei ka moral support jong i ka don lang na ka bynta ba ngin lah ban poi sha u thong jong ka jingjop, ngi kyrmen ba kan long hi kumta.